Tangkat tu keni kenta jo ke jingther jong uslap hanong ba Shillong bat kisnong gi mamarjan kawa khra kaladap hismam hadu ba ka kalatap e kelenti sengken ka jingther jong uslap ka batang sipor kala khang lenti ke kali ke bayat langba ka surak ka badon hajan ke Sengkhasi College ha ka ba ki kali ret kimnut shu ban yaj shakman mat ha ban phai kalano ban laj na kino ke jingjia ke basngosi Lasaki baka kalapoi hadu ke jingking yat kali kabadon hajan ke Sengkhasi College.